Ki Arngut ki Khynnah ki badan sab ha ka Jing Ialehkai Phutbol na kasnang Mawlong Hariboi District kila Shah Jied banlet Shah Tbit ha ka Sporto Soccer Club Residential Academy ka badan ha Wayanad Kerala. U refinement rinshong u badan kat saus nem karta bat u balawan pai matong u badan kat saus nem karta kin yo ya ka Jing Shah hikai ka bapaka na ki Rio Shampang ha ka Jing Ialehkai kumba saus nem rinkat ka Jing yai beteng ya ka Jing puli jongki. U MLA kanong po uba Miral Bonds EM ulaai ya ka Jing ket bok kit ruang ya kini ki Khynnah Ialehkai ba ulaai ti ru ya ka Jing rap pisa ka ba arpusan hajar tingka kum ka Jing rap ha kini ka Jing linti jongki. Kini ki Arngut ki have covered ki de ki wala Shah select ka way like ki academy ki ba pau o bari ki jungi ka Sporto Soccer Residential Academy ka badan halti hapo Wayanad hapo ka jela Kerala kila Shah Jied kepang ka trial ka badan Mawlong hapo ngene ka dong than ki jungi ka ba kila Shah Jied na ka bata ban Tbit Ialehkai Phutbol hagaju kapol nak bata ban pendet ki jing pule ki jongki